KSU. Jadi, te na ka liang jong ngi mynta ka sngi ka KSU West Jaintia Hills District Unit, ngi la wan ïakynduh ïa i Kong M Biren, ba dei Minister jong ka Health and Family Welfare, halor lai tylli ki mat. Te ka dei kawei ba ka la don, kawei ka, na ka liang sorkar ka la ai kawei ka sub center, te ïa ka san shnong, ba kynthup ka shnong Mynksan, Madanrwan, Kyrwen, Ïonglang bad Ñiawkmai. Te hadien ba na ka liang sorkar ka la ïoh, na ka liang office jong u DMHO ka la pynïoh ïa kane ka sub center, ka la don ka jingka bym sngewthuh jingmut hapdeng kine ki san shnong, tang na ka daw ba don ki katto katne ngut ki riew shim kabu ba kwah ban pynthmu ban pyndik ïa kine ki jingtrei da kaba leh buit da ki buit sop jong ki. Te na ka liang jong ngi, na ka liang seng, ngi la wan mynta ka sngi ban pynsngew ha i madam ba kin shim kti ban shim khia ban pyndep noh ïa kane ka kam ba sah bteng la slem, khnang ba kan ym don kano kano ka jing ban mih ka jingkulmar hapdeng kine ki san shnong lane hapdeng ki paidbah, khnang ba kane ka kam kan wanrah ka jingmyntoi ïa baroh ki paidbah nongshong shnong jong katei ka thaiñ. Bad kumjuh ruh kin ïa shong suk shong sngain. Ym ba ka sorkar lane ba ka office jong u DMHO kan entertain tang ki marwei, ïa kita ki marwei arngut ki briew, hynrei ka dei ban pyrkhat ïa ka jingbha jingmiat jong u balang. Bad na ka liang jong i madam i la ong ba ngin ïakynduh ïa i DC, bad mynta ïa ka kam i la phah pynsangeh. Ba ngin ïakynduh ïa i DC bad pynbeit ïa kata ka jinghuri hura ba jia ha kata ki san shnong. Ba kumba ki la ïa beit naduh ba sdang ba kan dei ban ïa, kan ïa beit ïa ryntih beit kumba ki la rai, ym ban sngap ïa ka jingdawa jong kitai ki marwei ki arngut ki briew. Te ngi la sa kawei ka pat ka mat ngi wan ba na ka liang seng ba ka la don kawei ka PHC ba ka la slem ba la rim bha, ba 40, 45 snem ka la shakri sha ki thaiñ Barato. Bad mynta katkum ka jingdawa jong ka juk, ka dei ka por ka population ka jingbun briew ka dei ki shnong ka dang bun, ka dei ka PHC ka shakri kumba 13 tylli ki shnong. Te katkum ka dei ka por ki briew ka population ka dang heh, ki briew ki dang bun, bad ka jingdawa ki tiar donkam ka dei ka sub center ki dang duna. Bad ngi la ïakynduh ïa i madam ba i ong ba ngi dawa ban pynkyntiew noh ïa ka sha ka kyrdan CHC. Hynrei na ka liang jong i ong ba ïa mynta ym pat lah, hynrei la ai pat ka assurance, i la kular ban pynbiang pat da ki tiar ki tar, ki tiar sumar kiba biang ha katei ka PHC. Te sa kawei pat ka mat ka long ba naduh ba la dep upgrade ïa ka Namdong PHC sha ka Namdong CHC, u surok uban ïaid na surok bah sha PHC, long ba sniew haduh katta katta. Ki shem jingeh ki nongpang, ki nongleit, ki nongwan ban shim leit shim dawai. Baroh dang bun bah ki facilities ba duna hangto ka CHC. Bad ïa kata ruh i madam i la kular ba in peit khmih bad in phah ïa ki briew jong i ban peit ïa kine kiei kiei baroh bad ban pynbeit ïa ki jingdonkam baroh. Kane ka jinghuri hura ka ban ïathuh ba na kaei ka daw ki huri hura kine ki san shnong? Ha ka jingshisha kam don kata ka jinghuri hura. Ka don ka jingïapynbeit, ka jingïapyrshang beit ban pynbeit. Ki don tang katto katne ngut ki briew kiba shim kabu. Hynrei kam don kata ka huri hura, ka don tang ka bym jingïasngewthuh jingmut. Tang na ka daw ba shim kabu jong marwei arngut ki briew. Ba ngim lah, ngi ithuh tang ban kwah ban pynpaw kyrteng. Tang ka shim jingkabu jong kita ki briew kan sa mih bad ka sa pynsngewthuh jingmut, kulmar jingmut bad ïa baroh kine ki san shnong.